Ya kani kakam nga sedang hi nadudang rit namar ba kumbang aju ong siya ki haman ki interview ba kadai ka sab kala awan lupa na ipahi te mairu ide iway ba la ju sna film hai gitu kipor te tambah katahi pada dang sedang hatu kipor te nga ngam stu ra ba nga don ha kani ka lain ban sna film te nga dang shu i kita kitiar jong i te nga dang spek te nga hatu kipor te nga shu ong ba tip kitiar yu mo gine tar hadu dala sedang he te nga sedang ban stu ba kani de kamera tambah ketu kamera tu kepor kadang kampat de ka babiang tambah hatu kepor bre ipa I tre shawai tengah pada bun bangadon bahayeng let school one school tu la shong hayeng da ngasih sim kata kamera jungi tengah supaya shoot kai kum tu tendala shoot pada ngas ngutu te baka don kutu ka jing sung tenat hagani kakam ngas sunong jong ade na ralyang na was tentia te hang tu hi ngi akhot lang bot perlok ngi la poya shoot ikita te hadini pa ila I kita gikam te ila ero kata ga jing ero jong I ka la pen sutanat shoot nga te kata hi te hadu mentang la poi sina sendon gi film ka film ka bangas dang nang kong ban sina bangas sina lang ban ipahi kede ka ham cha pen be ke kerteng tambah aku tu kopor pada ngim pat yo ara ban pen iya ngim pat yo lat ban pen iya cinema namar ba ka quality ru kam pada beng than kala long ru kum ka jing practice nga ru nomor ba kanu ka kam ba ngatre ngalan artat hadin jong kata ka film nga sa sedang sina sa kata ka khmat dap kata ka khmat pada ngi sa kata ru kala shu ngi shu plai cd kum to hadin kata pada ngi poisa ka sachi sin ten dala dap ka sachi sin pada ngi sa poisa ka pengop wen te ka bala kamera nga te kam dera na ka film handai dai na ka wai ka jing roi ka ba kerteng tum jumile kata ka jing roi ka ba nga shoot bat ka ba nga pelaj nang kong apa YouTube te ngaru por ba pelaj ka tangam poi perkhat hero bahkan ya te hadu ba nga I ba ka poi million views tengah sedang ban kendir nga om ka si jong iru stnar ban pet handai ka tu kam dera ka ka ba nga banga la ban mundur ba kan sapen wan ya kata ke kerteng jong kiki gar studio te na kata hi pada ki ka ngayo men sim na kitu hi ki views nang ta ki comments jong ki brio te ngai I baki je ka kam bangala te nga sedang ban sina se pengop ngai ka pengop ru ki brio ki kersan ba ngakan mau sa hadu ba ka git jong biju ka la paj kila ya wan tur ki brio studio hall but ngistana ru haman ka ke bangile ki brio ki ro bat kane ka jing ero jungki kadang ai men sem shu engi te bantre ha kane ka kamru dan kam hi ban yo jing kersan ki paj ba namar ba kumbang I tre ni ka kam ka debet ka jing tre lang jung baro khot ki artist te stanat te hadin kata pada ngi ngapoi sina sa ka film khandai lat ki jing em te nang tangi poi sa ka daw te ha ka daw ru ka de ka wai ka project ka ba stanat ba nga ban tre ha ka por bangi dang tre ya ka daw pada ka project ka ba ka don ba khli jonga de borsing te hadu ba ngalayo ban sedang ban shoot ya kani ka film ka mensim jonga ka sum komen si sa namar ba ka de ka wai ka film ka ba pher ha nek baro khot ki bangala tre kan kala include lang ki VFX ka ba 4 judan ha film kasi te kata ka wai ru ka kalong ka jing hi ngi ban panwani kata tad hadu bangi la yo pni ha hol te ngi yo sngo ka respond jong ki brio ba ki ro e ka film ru te kublai sibun ye ki perlok ki ba one page ki kata ha ko por nga smuteng hi namar ba por bangi snai ka film longim poi perkhat ba bangi hable da kata ki UFO te hoj bala ngi sungthu ba ki brio ki e ba ki film bangi sna henry ban wanra ban pha ye ka film nang ni sha Mumbai kamdi ka ba suk ke ngi hatu ko par longi sungteng ngi nong bet ba kumno ka film ba long kumni ka bangi shushna tang sine kumno ngi la ban pha ste mong yong yo kan bon ki complaints namar ba ka format bangi le sine ka de ka wai ka format ba ki le ste de ka wai te henry kumta hi ka jing te ka shay don ba hi klemat de ka jing te ngimla ban poi salar te ngi le je keren ba biju te hadin isu batai ngi khendet kan sa ento ani te hadin ngadon ki perlok ba dan sa Mumbai ru ngakli naki te ki batai nga te hakaba nengkong ngasngu ba ka tamba hadin dangi lasdang pada ka kala suk ba
but hoi kadai ka wei bang pensum komen hangin ma kadai ka first film khasi ba le ba da UFO but ngi yo i shai kata mar ha tu ko por ngim stu shai kata ka quality ngi dang mut ka quality jong ngi dai tangkat tu Henry ha kata ka singi baki screen ya kata ka film por bangi one check apa cinema ngai i kata ka quality kat nu ngadap da jing man hadu bangam kun mau shung ngalai kudup ya gotom ru trai jum namar ka one by thick by kumba ngi i ha por ba edit ka one by thick kum to Henry teng teng ngi pen i da ka projector la jong kam one than kata ka quality ada khenya halor kata ka khamba susu da ka UFO namar ba ka tiar jong ki kala pher kala de advance ka tiar ru te wat hadu ka sound mencuang ala le mo ka 5.1 ha ka pun ngop ngila le kene ka sound 5.1 te ya ka 5.1 ru ngale hi te tambah ha ka por ba ngas ngap ha po studio jonga ngas ngo ka one ba te tambah dangi display pada ya ka film apa biju kam one than kum bang ya ngo ka don ki sound ki baja hai ka dei problem jongi namar ba ka tiar ka ya pher mo te ta hadu de poi ha ka pun ngop ngas ngo ba ka sound ru kala one bet thick bet kum ba one bait ka ha studio jong ingan te katahi bat sa ka wairu kane ka jingwan jong F4 ka biang phin mar pa lengba ka ni hing sas dang kumbong phing is dang thu e kata ka quality bat ngila la ban ong ba ha ka wai ka singi dang ngila don kata ka jingmut jing berkhat bangin ban i sha baru kala kham suk ka nyi menta kamut kam don jing e ya ka ni rungam poi berkhat nga mar ba kum ong la bu sing krung bele thrai la namar manu ban poi berkhat nga de na we re ma i de na shalong de mla mundur hi kan tamba kata hi pade kade ha ka kam kade ba ha ka por bingi shoot ya ka film khandai lat te kat bangi dang ya kendu ngi po ya keren kai kum to ngi dang sutnat ha tu ko por ya sutnat perlok ndo te kata ka jing sutnat ka long hadu kata ba teng teng da im don shoot ma iru ila one batch tu tang ban ya keren teh ka tu hibat sa kawai ru ngai i ka jinglong jung i por ba shoot film ma tengah dang mood ba kini ki actress ba dei na sor ngi ba wan nong kendong tingin ba actress na sor te try bersarong sudah tamba ndala e kendo ndala asdang ya terekam ngai i dei bru ba jai jai ba bat kham tam le kadang ya chekhamat i shaj batai ru nga ba phil ada phil kata ka kam dang ba susu i shaj batai ba humda katangi dang dei sprong i shaj ai men sim hai nga lenga kamro te hadu bala poi ha ka film jing im te katuhi ka por ngi las dang ya jan te hadu bakut ngi na poi ya tha ka music video ngala ai tre nong kong bat i ka de kasdang na ka khandai la di kasdang be na ka tu jing rai khandai la nang ta ka poi sa ka jing im hadin ngala poi san ban khot i production jonga te katai ngam tip halade ngasu bai badai ki bangasna ki de commercial bai te ngampat don than kata ka confident ba ngan lej ai hang tu ba ngin yo awat te ngam tip yo la set de nga ba nga persang yo rum la batai kata te hadu menta tingim pa dan ra ka music video bangi ai te khami lanti na ne sha khamat ngin sa ai hi ki jing e ki bon ha da khenya du men shwa por ba nang ren ru namar ba por bang astang nang kong e ni ka kamru ha na yeng ki support hi tenang ta ki perlok sungar ki bastard sudah tenga i ki dan ha tu kasap te ngaru ha tu ko por nga sungo ha ba nga de ban start ba ha ka kot tamba kampoi ra te ha ka tur ko por de ka wei ka jing e nga ba ka pun perkhat nga ba la dang amla ra ha ka ni ka kam yo la sel akut kamut dam dan hira tanggani ka wei ka lain de kamut dan chu de ki wei kan kata ka de ha ka lain pule kan tamba hadin pada ngas dang ketu ka jing stunat ha ka lain jong ka kamera te khandet hoi ngalas dang stunat e ketu henrei ha ka por banga sedang ke internet ru kamdan ka YouTube ru kamdan nang ta kita ki platform ki balong kum menta kim dan kan te ngas thu ba ban poi se shalong ru ka e ba wat tang ha jowai ru ka e tu ko por ban pen i ka film kan te henrei wala kata ru daga jing don lang ba di pai he tu ko por te ai men sem na yeng jonga ru ki ai men sem te ngilas dang shana kata ki films henrei ha bakut pada ngi sudap shnai ta ka film tamba ngi subu hayeng pada ngim la ra ban penya ka suya tang ka pisa ta ka tu ko por ngila jan kut hi ka ni las dang ong ya okam de ra ka kam ka ba
la ban aja ko ma tamba hakatui ke por pada ipa ila sedang no ekato ti la ai bet tang hanga ban pet hakatu ko por tanga pada nga ong bet ba kani ka kambang astanat ngadai ban ne be hang ni but lada kalong sa kumno ngadai ban persang bet namar ba kumbang ong phi hakanu hakajing im gandon bet ka jing klem ka jing ngem stu ba ban ya kita kelanti ma te hakatahi ka jing long ba ngam pensngap yano ngatrai bet hadu ba poi ka wei ka sngi ba nga la yo ban don hajowai nga sa hajowai nga asdang ban trei ru ki kam news to ban edit hagatu ko por nga asdang ban stu ba kani ka kam editing ka shoot ka kam media ka don ka jimi yang to te nga sedang itu ipa nga ong kabas kani ka kam te me iru ai men semi te hadu kata pade nga poi hajowai na jowai pade nga sedang ban late class sa Shillong hagatu ko por nga sedang yo sngunung kong yata ka YouTube lengba jong perlok jong ai be late class lang tingi la sedang snai kata ka YouTube hadu ba ngila upload ya katu jing rai ba nga batai phi katu tum jo mile te nang tu ngi upload ya katu ka hit kata ka million views tang bang impat monetize kan what happening jong kituru ka don hi kata ka jing su dia ba tongan persyang ba ka wai ka lain da ba ngan subu hasai lada kalong galalong lada kamlong ngan na te henry lingba kini ki perlok jonga be lai kelas lang hi ki batai nga sipang gani ka YouTube ben te ta ka por boro simit ngim ngi klam thea ngi asdang shnai ka ka YouTube te lingba ka YouTube hi pade kala hadu menta kala ai men sim hai ngi bat mentali kidang bun susu kini ki platform te kata hi ka jingdu musim kala jandan hi tamba don bok pade ba ngi ai ne ba ha ka ju kalanti ba ngi tur ba chikhamat te ngi po hadu menta haswa man sinai di ka film ngala ju pedbi teng ya kata ba ngi ai kerteng formu kata ka bangi sina ba kita kikali barem tamba ha ka tu ko porte la smuk khan ma bala la ban sina tamba hadin ka ya chisnem arsnem nga pej biang shadin ya ka tu nga kamlong ma haji sang adi nga he ha kata hi ka lain ba nga stana ha ban pej ki action film tenga sej ong ru ba ko ke singi kan sa sina tengai isibun ki film khasi ki baya shina action film ma kala itanat henry hoi ngas thu ba ka bor jungi ka ngi habyat kat kum ka bor ngim la thani banya element nama teng teng dayat tamru teng teng ka poi sabo bakla te hang tu hi te hadin baya shina ka ta formu ngi i ba kampat long te nga i shwa ka nya kata te hadu ba ngi shina pa de ka film kandau te kandau ngi sedang ban involve i khndet ikini ki VFX tenga i kala sedang long hi kala sedang long perfect khndet ha ka i bangai i manga kan tenang tu pade te ka ngapha tho story no gan haswa ban thoi ta ka film ngimpat ai re kerteng borsing te henry nga kendu i ba sanat i pen tho mi i ka tu ka lyrics borsing te ngi pelaj ya kata ka jing roi ngi por bangi sna ta jing roi ka film ka dang ya ka tu ka jing tho ya ka script jong borsing ka dang ya ngen te hadin dang sedang i ai kerteng da ka wei ya kata ka jing roi tenga kli nei ba sanat nga ong dang don em ka kerteng da ka wei ma ti ong sej don hi ka don ka wei kerteng ba kerteng borsing i batai nga ka jing mut jong borsing ka don hai ngala klet te ka ong ba di kerteng jong briu hi ba khlain ma ta tenga oh bas ai na kata tengi ai no kata kerteng borsing tengi pelaj ngi i ba ka hit tenda ka hit to tenga peja kata ka script kaya serim ban kata ka jing roi te hang tu hi ka penwan ra no ngi ban ai no kata ka film ru da ka kerteng borsing te henry kadon pada sekoi ka jing ni ka film ba ki bun pelan ki action te hang tu tengi mut sedang shoot rajar arpul way ngi mut ban sedang shoot ka film tambah danga go through ngi ya lemba ka script to nga lab ba kadang syam jing ba namar ba kala de 60 to 70% gum tahi ka VFX ka don hang tu tenga ong perlong re shwa shoot no e ka daw hang tu ka ngi pendep no e ka daw ngi dang zang imut ban shwa steng e ka daw ngi mut le na da tu te tad hadu bangi la release film ka daw hang tu ngala sedang yo mensim tengi ong ngin ya be shakmat tengi ya shoot no itu ka film kan ka respond jong kibriu ka best hang te namar ba ngidang sedang i ong ba nama kas de ka sinang kong i ban pen i hapo susu tham tingi ong ba tip yo one nem one kibriu tamba henry stunat ba kibriu kum pangaju ong ba kibriu kim ju ngi marwe ki ba stunat ban pe film khasi ki one ba hang nong nur
te ka jing wan jong ki hot ki ngiyok mesim bat kata ka revenue nang turu ka biang ka ya belen bat ka ibang ya pelut kata ngim dok wa nong than tempatang ba recover ya ka ba ngila invest hang to tang kata mo shwaban poi ha ya kani ka hulu megal ya ngaken ma hot ngi kundu shibun ba kita ki jing wat hadu ban screen ni ki film hall dan teng lagi film ba kila upload ba tamba ka bisa kamban shu te ki du jing kermen te hadu ba ka wai kes ngi la kila khot meeting ngi kadang shus dang hi na hulu megal ya ki khot meeting ngi ki introduce ya kani ka HM te ngi pada ngi tieng nomor ba ngitieng mangi ong ba kumnungin ay ga film mo ha apps namar ba ki ong ba kin thet ga film jongi te kin release hang ta ha apps kim thet ga copyright dan rekin chplat dala akut kata ka kontrak kin pen phai tengi padang in per khar ngong ladangi ay hang to te kamot gibriyo yo kin man shu shol ma kin sa ong bet ba ngin sai i ba ga film hang to te hadin kila asdang pen stu engi te habakut tengi ro ngi ong ba tharai de kani ka por ba ladangim ya chakmat yo ngim yo shu mo igane te ngis tanat hadu kata ba hadu mentang kala long success ba bat kala erap shibun ingi kinong shina film te ka eka ba ngim poi perkhat ru hapor ba kami kane ka HM na marang ngidang mut ba kin shoot het ya ka film gum to te kala akut no hitang gum ta handre menta ka ba pen kemen ba ingi kinong shina film ba kala sedang pen mi sa ka gran ba kani ka gran de ka we ka kalat ka ba irap sisa ingi kum ki nong shina film nomor ba teng ban pelut na pala ngimla mudur ba kan ngimla ban tip ba ngila nam ban recover beng itu ka pisa andre ling ba ka jing ai gran jong ka halu megalia ngila la shushu ban le ba bat hakaliang ban pelut ngim don jing teng shu kan te ngi so ba ngi hab ai khuble shibon ya sir konrad ru ba ila introduce kan ni bat ngastanat ru bakila asngap ba ngila pan shwa ka hol jing sha yo le se bakim patla ban pen urlong kata yo le se i stanat ba i perkhat kata kaliang ma ya kanika HM bat kamde datang ba ka penyo jing mentoi ngi kinong shna film wat ya ki para khasi baro ki ha megalia ru kila ban pet ye ki film jongi ma kamde shu bakan kutang ha biju la kut mi isi ta ka film kata em ka jingta kam don namar ba kim ju ya tuklari ru bat ka eka kam bangila hot kumba long ha kane ru bagi ai ya kata ka gran midang mur yo la se da ki ai ne ka gran yo la se kala de ba bakin le kat baki biang baki hendre kam de kumta ki ai ba freedom bangin le kat bangi su biang te ki ai ngi ban pen i cinema ru sha ban ai ha hulu megalia te stanat kata ka jing penyak jong ka hulu megalia te hadu menta kam padon kata ka jing ta kan kani ka film city ngam tip ha ka hangam arwai kata ngam tip iki wei ki sung kumno ka bas ba bangin yo ya ka film city hendre ha ka jing so jonga kani ka film city nge lalong ba chisin ba kadon kamut wat kini ki cinematographer ki director nang barok khat ki nong shina wat hadu ki nong edit ru ma kala ade ban pher lada ka don makana kani ka film city ru lada shispa angut ubre on wan rung bai hang to kamla ra ban long namar ba kumnu ngini shoot ka ju ka location ki don kam kini ki VFX ban extend ni ki set te henry da keren pada haka liang ba shubu kabangi ba ban yo hadu manta ki nong shina film kasi kum ka jail ru ngi jingjar ba yo nang ta wat ka ladangi don kam kini ki ban penlong ki high court untuk ka tur ngi jingjar ba ban yo tenang ta hot kini ki kamera jong hospital ru kitu don ki por ba ngi jingjar ngi slam ban up hadu da yo jing tip na ki director ki try jong hospital te kum kitu pada ki arab shibun kan kum kitu hi hendre ban ong hakaliang ba ngi hap shoot outdoor pada film city te hap trim na dong sedong kawai ka banengkong de ka story sngo ka we de ka story ladap hidon ka story ka ba bas te wala da himdon ru persang ban ya kola banu Tracy Tom ha ka story jong pi but ka hello megale ringai ladap hiwan ka irabet ngampu jio sngo ba
ki prolog jonga ki basamet ki film jong ki ru ki short film jong ki ngam pa dio sngo ba ki complain phang halo megalaya ba ki sorong bala he te ladap hidon hi ka story ya one ba chakman one ba cha office jong ki kli jingmut ki rap shibun ai phi ban ladap hilap ki jing ya kono ru ki rabai phi te waju le ran kade kane de ka por ba phi yo ba ka ta ka kabu ban pin I ma ya ka sab jong phi te ya one ba chakman kawai rada ki wan chenga em ngan ong ba chwa wat pat kli ka pisa ka jing sha ka pisa ka de ban wan hadin gan namar ha kane ka lain bandan ha kane ka lain phedan kam ka sab ka kata ka sab ba kiwei kimla ban tu te ba ka e bandan ha phi ka de ka jong phi kam de ra ba phi sim nang tu nang ne pad hadin jong kata pade ka kam jong phi ka tre ka pen itu hi yangi ba phi song dor kat no ba ngi hap siwi phi kat no handai teng ki bru ki lada ki don ki bawan shenga ka acting ngam pa jui ngam pa tip ka performance jam ki ka longkum no ki trim hadu kat no ban ak ki wan ba ki ka lada ak film phi phin ai nga kan no lada phi kha ka syong ba ka performance jam phi abakot kadai kata te kamut ke ka bodon kam hang ni kadai ka jing tre stom jong phi pen I shai ka kam jong phi te hadin ka bro khot kala ya ji ha badai ban ya kan te ban ong kata ngai la de rong pat biang hadu kata dang bun ki jing tuna te henry ka ba lap manga haklenti bangayat kawai kadai ba kanu ka kam bangi le ngi dei ban smutho bat haman bangi jam shakmat ngi de ban stu ka bangi lada longi dei ban smutho ya ka jing baklang ngim de ban sngo ba ka ba le manga kadai ka ba biang suda namar ba kanu ka kam ju long perfect hangno te kawai pade ba shangi mentala bun ba ki cameraman ki director kumbang aju ong ba ki yo ban bat ke kamera em ki la ong ya shna film no te hakatu ka por ka shay flop no long kam ki breu ke ba de na baru la da ki pet ke film jongi ki ong ba shna film yu kumne bale balong kum to namar ba ka de betang ha ka jing shong shit karu commissioner film te hadin badap shna ka tu pade la I ba flop de kamut ta mlong re kane dina kini gitar gumta kam ju de ban long gumta but sakawai pade ngi de ban improve ba ha ka lain ka ni ban tho ki story te ngai I mentali la bun ba ki nong tho story ki ba trim te kita hi ngi don kam ha ban improve kan ha ka kam shna film jongi menta ha shalong kawai de ka por banga kendu wan ri ko tu de ka por bangam la su ban klet but namar balenga ong kalong stana hadu kata namar ba ngai la de rong poi perkhat ban kendu ba ini breu ba sultanat ka keten ka thlet ka jingye keren ban nge dei jingmun ba wat hadu mentaru dang ai men sem hai ngai ong nga phi phin sapoi be cha jarong ba phin hakoi ke singi phin sa poi ban ye tre bar kita ke bol ngong don bok balung ta te kata ka woi ka ba pen sultanat bhai nga bat sa ka woi pade por bangi tre ye ka ni ka film borsing ka dei ka film ka ba nga ye la de rong am la shu ban mon dur kum no ngala ban pendep ye ka film marwei te henry da ka jing don kini ki artist jongi he ni ka film borsing namar kini ki artist ba nga don ha ka ni ka film borsing de ki bru ki ba don ba ka ta ka jing sngo ba namar ba ha ka ni ka film em bun ba nga tre ba nga shubu wei sport boy ban don lang ban nga tang ban ya rap hang tu ne te henry ka bas tanat ba hang ni ka de ba ha ka por ba ya shift ki light ki artist bara khait da don phongot ya ra light kila de artist hi kila de hi kinong ra light bat ki kringa ba ki bo hang no ni ka light nga pres fa ba tu mas nda bo ta ken should not kumta te wat I arifro ngam poi mundur ba ide ibreu ibas tanat hadu kata namar ba nga ngam pat itu to ko par itu ba wanri te ngam poi perkhat ba ide ibreu iba jai iba jamnon pat ituru isya ya rabat ha sisin la ira nga kita gistan tip kan utli sau santli ira hala de ba kum to iong ba nga seb mo kan kamet ba he ngan ra ngam to te ibas phai to de kini hi ki ki kelemat ngadon kata ka jing thu ka story le ba bas ba story je
wan ngai igi comments jong ki brio ki don hi ba comments ong shna sa story jong phi kumno phi kendo e wan ri ong tang sa shna ngan shu ye keren ba da ba sha ne ma mar ka ba ngalap kan por ba ngi shoot ye ka tu ka jing ruai ka dau ngi le shoot chadu sha sikkim am kata ka sikkim ha ka tu ka pat ba ngi shoot le ka de bala kala de border te la pun ha security kan yang tu te henry ndang ila poi mengi satai te ngi ongi ki ba ngi kwa ban shoot ka ni ka jing roi khan dia te ha ka te ka jaka kan kata ka jaka ba ki khang ba nam yo ara ban lat kan ste te ka tu em ka pan stunat ngi hedu kata ba ki ong ba ban lat chate tang phi te umlong ban lat te ngi hab lat ngi ha kata ka por em ngi sungu ba kum kita ki nong shoot ki ba ha gen la but ba security ki la lek lang ba ban ngi hadu ha ta ka spot ba ki ab ngi yo don ka eke ka jing ja ba susi ma te kata ka wei ba stunat hang chate ba shoot shabar ba sa ka wei ki i ngi mat badang khna ne ngam tip kum no namar ngi lek tang para mangi wat ka pisar u kim charge kim shim ye ka pisar ka wei khnet ka ba susi ba de shane em ngahap kran ye kata nama ngalap tu ma bal ladangi le shoot ha what's like ki charge ngi ka pisa ba bon ha kata ladangi ongi ki ba kamde ga film ma kade be tangka jing roi ka ba ngi stanat ban le te ta ha ba kut le ngi ngin siu hi namar ba kila happen khoj kila le ke te nai charge bon tamba wala kata kamjudan ga jing ma bshane kata hi ke experience nga sungu kan namar ba boros ka tu ngi la don hi ka tu kan itli bangi let sabar em ngimju don jing ban shoot ladangi shoot ha public ro ladangi shoot chiki jaka ki ba shongkai let pet kai ki bri balong kum wat slik ro kamjudan kata ka ba ki pan ngi ba ai ngi kata bangin sha ban shoot ipi hang ni ki ong kelai ngi ba lada phira kamera kum ni nginem pan pisai phi lada phira tu kamera Bollywood te kata tingin hapet ta hang tu nga su thu ba ki bru se te ki su thu ba ki pet ya nu ngi dei ban shim ye no bangim dei ban shim gen te nga kwa kata hi ba shani ru ki dei ban pet ken ye no ngi dei ban charge ka to ye no ngi dei ban kata te na ka leng jonga nga kwa ban ai khuble kata ka jing khuble ka ba ngam la shu ban kaun namar ba na du bangas dang ye ka ni ka kam hadu kani ka si bang apoy menta kamde tang ka jing tre jonga andre ka jing tre lang jong ki paj ba hi kata ka jing tre jong ki paj ba ka dei da ka jing support jong ki ya ka studio jongi da ka jing e jong ki badru kata hi ba da ka jing pen i jong ki kata ka jing e ba ngila ban tre shushu ya kata ka kam ka ba ban pen baha shushu kata ka kam jongi te dang yai kersan ngi namar ba kumbang asyu ong ba kata dang kersan mo phi kata ngi dang le ba te tang kata hi bodon kama ingi te kubli shibu na phi baro it's rocking